Wah, ini cepet tam. Cipruk tamo. Kadok khasan kilo. Top lạnh nọ bia biêm ăn bóc. Kena yok mah tu sengi. Kena yok tu sengi. Dah. Parlok brom tang ora shvia kene ka we ka notice kwai khabam ka ba best bha hadu kata haka khandai trigu September ar jara pulai ka ba dei menta ka teo hi singi sa jan habo shnong mau klam nong pendeng hajam school JNV kane ka chia ko kwai khabam ka long ka biang phanam ta jong phi ki parlok rawan ban lech namar ba ka bai rung ka long tang lai pasan pho shir nuang we kwai rik jing ai subha phinyo hadu ka baning kong phinyo san pho jar tingka ka bar lai pho jar ka balai khat san jar pat kum juru kini ki we ki price ki basau basan ban riu pat kum juru ki constellation price ki don hadu ar pho san tli mar khasan spa tingka ka we pat ka long ka basot na shu ka long ba ki price la ni gidok ha ka ba ki nok nya ki la the ha ka ne ka pung ka long ha ba ki la the sindon hadu arsin ha ka ne ka pung ha ba ki dok ha ki de ki dok khat khar ka bam plang bat ki wi ja jo kha le ki ba bun hi de ki dok ha bam plang bat khat khar te kene ka de ha ka por ha ka chitar chpotare ku julai arjar pulai ha ka ba ki la the dok ha ka ne ka pung bat kum juru ki sa the biang ha ka ar khonai tare ku akos arjar pulai kin the biang i dok ha ka ne ka pung te ka long ek ka ba satana ka ti ban lek namar ba kidoru kidok ha ki ba he kidok khat khar ha ba kinok punya kilat the ha kene ka pung ha ba philo i ya kene ka video ba kinok punya kilat penlat ya kidok ha ki ba he khat khar ha kene ka pung ange chin sawan bat phin se chimenta ha kene ka je ko phai dok ha ka ba het ka ba bes ba hadu ka ta ha ka ba ko buni ki khat khar te ka long ka ba satana ki ban chong sni ha kene ka pung ban khwai namar ba kidok ha ki long ki ba pon ba du kata te mentang wan ra pi ban pulis pi ya kene ka notice kwai hak ba kinok penya kilabu na kamta jong pi bat sasapha kajia ko kwai khabam ba en penya i bali bi khar jarin utrai pung rengkat bat ki parlok hak ka khandai trigu September ar jar plai ka bri singi sajan ka jaga ka di hamau klam nong pendeng hajan school JNV bat ka post lang kwai long khandai ji men step hadu live je jan mit pat kador tiket ke long tang live spa tingka live spa san po tingka shirum yang we kwai te ka price ka ban kong pinyo san po jar ka ar live po jar ka balai khat san hajar ka ba saw chi po jar ka ba san hajar ka ban riu lai hajar pat kador ru ki constellation price du ar po san tenli te ka ban kong hadu ka ba ar po pinyo chi hajar tingka Nre ka ba ar puwe hadu ka ba ar pusan pinyo mar katan spa tingka pej bah kalas constellation price pinyo kam he ha ka ba santli pinyo hadu mar katan spa tingka te ka long ke ek ka ba bes ba nam ta jong pi ban le cha ka ne ka jia ko khwai te ka de ka sin ka maning kong pan ban khwai man taus na ma ha ka ne ka pung ka mot ka long ke ek pas tana de pi ban le namar ba ka sin ka maning kong pan khwai ka ne ka pung ka mot ki do kha tan rai ru kidok karim ru ki babon ba kidon ha kene kapung tena lor kidok ka balat the ha ka shipo trik Julai atar plai athe adu shi kwantal prapo kilo ha ka por man step tela the biang ha ka arp khandai trik akos arjar apulai sa shi kwintal pat en sim ditau ya baro gi jai dok ka om cha ban sa jimbam om pade ka por kwai te ka mut ka jik the dok ka ha kene kapung ka jan don hadu lai kwintal tam ei tena lagi dok karim bat kumjur ki dok khat khar tenge ki ba pon ba ki dok kha ki don ha ni ka pung te ka long ke ki ba satna de pi ban wan sha kan ne ga ja ko phai dok ka ba he ba po JNV pala de ga ja ko phai ka bam ru te ban ka por ban rung ha po pung ka dei sau ba je men step te en don ru ki non diwi ki sang hak te si te la pi ko ban tip tham ne so phun na ki nombar kendai pra san ru iwe not kendai lai lai la ne kendai lai riu ar pra not san nhiều ar te ha ka te si ka non ka lok kidro ha ka ba ka baning kong pinyo da ka pisa la ne ka mobile la ne kisir te ngange kinop le ki pen bet ba ha te si na kam ta ka ne ka lok kidro ka shong ka jingwan jong pi ki pat ba la ne ki par lok rawan te nge ki baro ki par lok rawan kin wan ha ka te si te mo kham nok pendeng ka de po west ka vi district hajan nong ston kadehi ka town area jong ka nong ston tenget pin sawan baro ha ka ne ga dia ko pai ka bam ka ba best ba hadu kata hapo mau klam nong pendeng hajan school JNV te
mana si mentah kan kena je ko kwai kabam nomor ba ki price ru ki don par ki do kharu ki babon ba ki don hak ni kapung te ka kwai kabam kalong ka jing su tanat ya phi te ngai pin sayo e kini ko khai ba he kum juru ya kini ki do khat khari ba he ba du ta sama kini pun ya ki do pelaj nang nam ta kene je ko kwai chong kwai kam chon nam ta chong ki apin yo ra la ne apin yo ya kini ki do kha ki do pang ba ba ru ti ngai ki la stu ba ya kene je ko kwai do khwal ne je ko kwai kabam ha ka si sajan nai tare te ngai tin sawan baro tham tam ti parlok ba don na thai nong ston whereas ka ti sigi baro we parwan ki menta ha kene je ko kwai kabam ha po nong pandeng mo klam ajab school GNV te tang kene kble shibun te sapun naik ni nomor bangal ada pulih menta nang makin tip hai उधर से ऐसा उधर अभी तो काफिला आर फौजतन कहाँ है तो ये तो लगता कैसे करते हो बात नहीं अरे इधर इधर पानी दे ले रही थी खा कंप्लीट करी तो नहीं तो tada ना ada video kali kamu pulang tuh kali kamu pulang bola ya jadi pulang bola bola हम आपको बोला ना आप बोला ना हम आपको बोला ना एक साथ में वजन करो आपको फिर एक साथ ना तो करें तो आप एक साथ चुन के वजन करो तो ठीक नहीं है तो आप बोला हम बोला छोटा भी है बड़ा भी है तो मतलब सब एक साथ में लेके आएगा अरे एक साथ ना लेकिन लुक में अलग ना जब तो एक की जगह ना तो मांस भी दागी होता है या वो टाइप लगता है नहीं जाओ पुंग में तो हाँ मैं पुंग में डायरेक्ट जाओ Harit